Khublei ïa phi baroh. Na ka Gospel katkum u Ïoannis, ka lynnong kaba 2, dkhot ba 5. Ka khmih u Jisu ka la ktah ïa ki shakri, sa leh katba u ong. Peit, ngi ïohi hangne, miet bneng jong ngi, ki la don ha Kana. Kawei ka ïing kaba don ba ïathoh. Bad na ki briew baroh kiba la don hangto, tang ka Maria ka la sngewthuh ne ka la ïohi ka jingdonkam jong kato ka ïing. Jisu ruh la don, ki apostol ruh ki don, bun kiwei ki bahaïing jong ki ruh ki la wan. Hynrei tang ka Maria ka la ïohi ka jingdonkam jong ki. Bad tang ka Maria ka la tip mano ba lah ban ïarap. Tang u Jisu. Te ka la poi, ka la phai sha u Jisu bad la kyrpad ïa u. Nangta ka Maria ka la hukum ïa ki shakri, ym dei ïa u khun la jong, ïa ki shakri, sa leh katba u ong. Ko hynmen ko para baieit, kine ki long ki ktien ba khadduh ba ka Maria ka la kren katkum ka jingthoh ba ngi don. Bad ngam sngewthuh balei don kiwei kiba ngeit ïa u Jisu, hynrei kim sngewthuh ïa ka jaka jong ka Maria ha ka jingim Khristan jong ngi, ha ka balang jong ngi. Te mynta ka sngi ngin duwai kyrpang na bynta kito ki ïing ki sem baroh kiba shen jingeh, kino kino ki jait jingeh. Kito ki bym don ïing, kiba dang wad lad kumno ban pynheh ka ïing jong ki, ne ki samla ki bym don ki kam ki jam, ne phim ïohi shuh ha kano ka rukom, Blei un sa pynlait ïa phi na kane ka pisa ba kit ram ïa kiwei. Ngin duwai na bynta kum kine ki briew baroh. Na bynta kito ruh ki bym don jingsuk ha ki ïing ki sem, kiba khuslai man ka sngi, ki bym don jingsuk bad ki para marjan jong ki, ngi wanrah ïa ki baroh ha kane ka sngi. Bad wat klet ka homework, man ka sngi hap ïaid bteng mo. Ki kam isynei, jingduwai rosary, bad jingpule na Gospel katkum Ïoannis. Bad ngin sa ïohi biang kane ka khmih hajan ka diengphna jong u Jisu. Bad nga tharai kata ka por ka Maria tharai kan da la ong ïa u Jisu, sa leh katba u ong u Kpa bneng jong phi. Mynta ka sngi ngi ba pynkhreh na bynta ka sngi burom jong ka, ka phai sha nga bad sha phi ka ong, sa leh katba u ong, bad sa pyndep ïa ka mon jong U Blei. Ma U Blei u la phai ïa ngi ha kane ka pyrthei, u la ai ïa ngi ki kamram ngi hap leh, ka pynkynmaw ïa ngi. Bad khamtam lei lei ka ong ïa nga bad ïa phi, nga don hajan jong phi, ngan sa ïarap ïa phi, ngan sa ïasaid lem na bynta jong phi. Lem bad ka jingïasaid lem jong ka Maria, Blei ba don bor baroh, Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid un kyrkhu ïa phi.